party UDP, uba long ruh u nongmihkhmat na Nongpoh, u Bah Mayralborn Syiem u la ong ba dang don shibun ki lad ki lynti ban peit biang ïa ka soskular ïasngewthuh jingmut ne ka Memorandum of Understanding, MOU, kaba la ïasoi hapdeng ka Meghalaya bad Assam ha kaba ïadei bad ki hynriew tylli na ki 12 tylli ki jaka khappud kiba don ka jingïakajia. Haba kren sha ki nongthoh khubor hynnin ka sngi, u Bah Syiem u la ong ba ka MOU ba la ïasoi ha ka 29 tarik u Lber mynshem snem kam dei kaba khatduh, namar ba ka Parliament kan sa shim ïa ka rai ka jong ka ha kaba ïadei bad kane. U la ong ba ka jingpeit biang ïa kane ka soskular ka dei kawei na ki mat treikam ba ha khmat eh jong ka UDP. U la ong ba ka bynta ba nyngkong jong ka jingïakren halor ki kam khappud la sakhi ïa ka jingbymhun na kiba bun balang, namar ba ki nongshong shnong ki la pynpaw ïa ka jingbym sngewtynnat jong ki. See, when we talk about border issue, which is, so in the first phase, we have witnessed there is discontentment from certain section of our society. They have expressed their dissatisfaction, and this dissatisfaction also, the regional committee, the government has tried to address this issue as much as possible.